Nakapor syakapor kajingdu network hakathan umdan area kiba kentup kumba sanpo teli kishnong kabalapan jenjar sat ikipat ba kum hakane kejuk internet kaba baru kibriu kipenan kam habaro arpasau kenta hakajing jongki hakaba nakaliang kilai teli kiseng balang kiba kentup kaseng RBYDSO jong kaseng kemi ke HYC umdan circle bat ka RBYF umdan circle kila berngam ban khang talano mardor ya network Airtel bat Jio hapo ka khatsan tarik ubnai nailur arhajar arphulai lada kadang ne sa kajing thut ki network jong kini ki atli ki company kum hakini ki singi baladap kat kum karai ka bami nakini ki seng kila syam hakani ka kenti ba kajing du network ka baman na kasngi kawan ra shibun ki jing e khamtam ya ki kena school ki ba apply ki scholarship ki ba apply ki kam ki jam kinong le business bat ki we ki pepenan kam da ka internet nakaliang jong kini ki seng balang kila penram jur ya kajing bom khin snap jong kini ki company halor kajing don kam jong ki pat ba hakini ki jaka haba ai jing keren nakaliang u general secretary jong ka RBYDSO sengkmi uba kerbok malai ula ong ba lada kini ki network kimla ban penbiang hapo ka khatsan tarik umnai nailur arhajar arpulai nakaliang kini ki lai tili ki seng balang kin salik khang talano mardor ya baro ki tawar ki badon hakini ki jaka gi hangni ngidon license nakaliang jong ka RBYDSO ka HYC umdan circle nang ta ka RBYF umdan circle iwan hangni ban penramjur ya kajing bom sitnyeu jong ki Airtel ki company bat kita gelong ka Airtel bat ka Jio kiba la du menta kumba la sausan benai kiba la thot kiba la penthot ya kajing dengkam jong ki pajba tang na gidau kajing bom simkhia bat kajing leklet jong kini ki Airtel ki company kala pedunong subun ya ki pajba kamtam le na pata ki khana school kumagitip menta ba nagaliang ki babun hi ki khana school ki hable online nang ta nalor kata ki babun ki kam ki ba ngi borok mata ngi latip ba kadai lade ka pathei ka bang hap penengkam teknologi ti ki babun hi la penengkam kini ki kam ngi sajle ba la kini ki mobile nadu ki net banking lane kini kitai ti ngi wan hang ne kejing penram ka bejur ya kini ki Airtel ki company halor kajing bom kinsnip jengki ya ki paiba jongane ka umden area ki ba kuntup hadu kumba sanpot li kisnong ti kani kala kata ba na bata ki paiba jong kini ka dong kathan ke jongi hangni ha ka ba ki nong penengkam lani ki user ya ki Airtel kini ki company ki la don na ki hajar ngut ki nong penengkam ya kini ti ina ong ba kani ka company kini ki company hi kila tu pelin yang ka kamai keji jong ki pajba nang senong jengi ha ka ba menta ada kintep itu ki kat ki jengki adu ki internet ane ki main belan ane kino kin jakan ki baki ki tem lada menta ki tem ka ba arspa lane ka ba cispa dengka lada kandu laisi kemut ki ladu nong lupa kumbalai dengka ti lada kino penkam ki don kumbara ki hajar ngut kanno ke jing yo nong ke jing kamai jam jo gini Airtel ki company ti de halor kata no dem ngi don hang ne ban penpau ya ke jing penrem ke juri gini Airtel ki company bat hagju kapur isim das lagwe sim jam balada kimla ban penbit penbiang lane ban bano ya ke jing terkam jong kini ki mobile network in ai por haki kumban reusi ban hapo ka khatsan terik new benai landa kimla ban penbit penbiang ni nakaliang jong ki license in sim da week sim jam batla kalong bangin lek khang sundan ye ki tawar kat ki badon hapo kini area jini bat kane kade ke jing tu kan pham na bata kini Airtel ki company ba lada pimle ai hapo ka khatsan terik nakaliang jong ki license ki kloi balik khang no ye ki tawar jong pi te tang ta nakaliang jong ki license ni so ban pau ye kini Airtel ki company